Te khublei paralok baroh, te mynta ka sngi ngi ïa don hangne ha State Convention Centre Shillong mo. Namar ka ïoh ka dei ka sngi kaba best tam mo na ka bynta jong ngi ki nongriap kiba ngi ju die jingdie ki mar riap la jong ngi. Te mynta ka sngi u CM jong ngi mo u launch ïa kane ka reverse bias seller meet. Te ha kajuh ka por mo ki launch ïa kane ka Megha Rice. Hangne ki don ïa kiti ki briew kiba don sap mo. Nane na ri jong ngi kiba don sap kaba ki shna jingshna lane ki til la jong kiba long organic ïa. Te ki lah phi lah kein ban die mo. Te mynta ngin ïa rung noh shapoh store, ngin ïa leit kyllei jingkyllei noh ïa ki nongdie jingdie hangne mo, ngin ïa peit. Te kine ki dukan baroh hangne. Peit, peit. Peit shuwa hangtei, wan shuwa hangtei. Leit peit shuwa hangtei, man ïu. Te mynta ngi poi ha dukan jong i ba, ba shna lade ruh, khot kine peit u dieng. Dei ban kren ma phi te ka jingshisha. Te mynta ïa nga shet khot Bah Deng. Bah Deng. Te mynta ngi don hangne ha dukan jong i Bah Deng na Laitkyrhong mo. Bah Deng Kurkalang na Laitkyrhong. Te don ïa ka, oh, kati ka certificate la don, kyrteng la don. Te ki don ki tiar hangne kiba itynnad itynnad, iskuit iskuit mo. Peit kum ki jingriam tynrai mo. Jingput jingtem tynrai, ki duitara. Ha. Center table. Peit kane ka table ruh hangne i don. Center table ka miej ha. Te peit shatei ruh bun. Kane dei ban buh kai kamra shongkai. Ha. Kine ki khoh ban buh shabi. Shabi, ha, u klong. Ha, u klong ban buh shabi te ki chain mo peit te ruh. Te ban wah kai. Ha, wah ha kali. Ha, oh, ha kali. Ta. Kine ki ban buh kai. Ha. Ka ksing ka bom. Oh, ha, kati ruh ka bom. Te leh ba long ne da tem ruh. Long. Te barit. Long. Ksing ka bom. Ha. Te phi la sdang kumba katno ïa kane ka kam? La don da ki katno snem mo? Ïa kane ka kam nga la sdang haduh ka la don kumba 14 snem la don. 14 snem. Oh, te lyngba kum kine ka lad ba phi ïoh mynta mo, ba phi buh dukan ïa kine to ka jingmyntoi shibun ba phi kham ïoh. Namar kane kaba wan leh mynta hangne kane ka, namar ki wan kita ki briew kiba na kylleng ka pyrthei mo, wan ban ïakynduh bad ngi ki local entrepreneur jong ka state la jong hi, jong ka jylla Meghalaya, te long ka mo. Nangne kein ngin sa ïoh lad ba kin ban ïoh lehse ba kin sa itynnad, kin i mon ruh ïa kine ki tiar tynrai jong ngi Khasi nangne na ka jylla jong ngi mo, ba kin rah sawdong ka pylleng ka pyrthei kein. Ym dei ban shu sah tang hangne mo, kan poi baroh kawei ka pyrthei. Ym dei ban sah kut tang hangne hapoh ri India lane kine ki ri ba marjan mo. Ne kane la dei ka la long mo kawei baroh kawei ka pyrthei hi. We are here to be serious and to work in a very, very definitive way forward. The journey may be very long, and the journey may be something that may not yield results for us tomorrow. But let me give you that assurance that we are truly committed to what we are doing. Our state is a comparatively smaller state. Our challenges are much more than what you can imagine. Te kane ka Megha Rice ba dang shu launch u CM mynta shiphang hi, te ka don hangne ha State Convention Centre Shillong, te phi lah ban wan mynta hangne. Mynta ba lashai ka dei, te phi lah ban ïa wan mynta sha. Mynta shu pynkhuid sha tang ïa ki. Itu ba phi thaiñ naduh mynne la dep ne? Pat dep lut re. Une u sih ban ïoh nane na. Oh, shim. Bat chicken. Nga ngan bat ngan trei. Bat tu, bat. Tu la long. La long, la long. Te phi sha nano ka shnong? Ka shnong jong ngi ka dei na poh Mawsynram. Mawsynram. Te kane ka kam phi la ïa sdang slem? Hooid, naduh ba dang rit. Naduh ba dang rit. Hooid, naduh ba dang kai mei ïa sdang. Bud lang ka jynjar. Kai mei pa, mei pa, lang ka mo. Hooid. Te kum kine program ki ïarap ha phi? Hooid. Ki ïarap. Ban ïoh idea katba trei kiwei. Oh, kum mut ha ka ïew ka hat ruh ka nang kham ïarap. Ha ka ïew ka hat, ha jingsngewthuh jong nga te katkum ka item ba nga shna nga te tip ki thied kumno, ki ïa die kumno. Ym long ha phi kein mut ka ïew ne ka nang kham biang ne ba don kum kine ki program ne? Ha, ka biang ha. Ta hi sngewtynnat. Ki leh da ki tree, da ki seed. Hooid, tang da ki tree ki seed. Don lang peit u seed, u seed ong ne. Hooid, une u ong seed khlaw ne. Long pher te. Une pat dei u seed. Seed skong ba ong, dei ruh skeng. Dei ruh, dei seed skong. Wan la ka jong ka jong ki seed. Lada ngi ong u seed, wan 30 jait seed, 30 rukom ki seed. Ngim lah ban ong ba dei u juh u seed. To dei u juh mo dei u seed, tang ba u jrong pat. La long bun jait. U tree ruh u don kumta hi. U don 30 jait, 30 rukom u tree ruh. Hooid. Ym dei ruh une u ngi ong u tree phin. Uta u tree nger pat dei ba heh, uta ba shna shuki ke. Uta ba kham ïoh shuh shuh pat lap pat shem re mynta dang ïa training ke. Dang ïa wad. Dang wad, dang training, leit training bapher bapher. Ban dang tip ïa ki tree. Te peit kum mynne ruh. Ri ba ïa shna mynne he hynne. Te la ïa diap ka de. Ka sap. Shongdor kano ne awei? 150. Shano phi ïa buh ruh ka dukan ne? Ïa buh dukan ra, ngi shu ïa im kumne ha shnong, ngi khlem pat. Oh, ha, ha. Ka biang. Oh, i don i kong Srul Kynter. Shapoh. I buh dukan shapoh. I buh dukan shapoh. Te ma i pat i khot lang artat ïa ngi ruh. To i dang i lap por speed sa poi. Shatei. Shatei, shatei ba sa contact da phi wan. Ha. Hangne ka dei ka jaka kaba ki don kine sha ba wan na bar ri mo, ki shong hangne te ki khasi jong ki ba nangne ki pynei ïa ki tiar ba ki ïa pynmih nangne mo, ki ïa shong hangne ïa discuss mo, lada ki biang mo kin sa shim ïa ka tiar ban rah ban die bad kein sha ka ri lajong lajong te sha ba ïa wan. Te mynta ngi mad sa ka waiñ hangne. Te ngin ïa shim shuh kawei. Ka waiñ ne. Dih dei ni ne em tu sien. Da ka waiñ wat shna hi ki. Ya. Ïa ki tiar baroh khoit phi shna hei lut mo. Ha. Bad kane ka certificate hi kane ba don ne ruh dang shu dep ïoh. Oh, ha, ha. State award. Ïoh na kane mo commissioner. Government of Meghalaya. Oh, ka dei na kane hi kan mo. Te sngewtynnat nang ïai trei shitom shuh shuh mo. Ban nang kiew ka kam ka jam. Nang biang nang bit. Namar ba ngi trei ïa kane ka kam ruh dei lyngba ka jingduk. Oh, oh. Sa kiew suki suki. Namar ïa lade ban leit skur ruh ngam ïoh lad. Namar ba ngi ïa duk mo. Oh, oh. Te dei lyngba ka jingkyrkhu jong u Kynrad ngi sa long briew kumne lyngba jong kane ka kam. Ka sap ba u la ai mo. Ta ki ba ngi hap ban pyndonkam hok ïa ka sap. Ka sap ba U Blei la ai. Dei tang ban shu sah ne phi pynhikai artat ruh ïa ki. Ha, nga ai training kylleng kylleng ruh. Lyngba jong kane ka state award hi. Ha. La ïoh ban ai training, la ar tylli ka training la ïoh ai. Kawei kawei ka batch ki don haduh kumba 30 ngut ki khynnah training. Nangta pat ba ai training tur ngi ai bad kaba i sngi ruh 300 i sngi ïa ki trainees. Oh. Khynnah training. Te biang ka mut kum ki khynnah ruh la ïoh jingmyntoi, la ïoh bad nang. Ïoh bad bai leit bai wan bai sngi la ïoh. Bad ka certificate ruh ki ai ïoh. Certificate ruh ïoh. Oh, te ai mo te wei. Jied hei phai, jied ba kumno. Ju hei, oh. Oh, ïa pher. Ai, ïa ba khlai. Une dei dieng sohphan. Dei ba? Une dei tu dieng bti ong dei une. Oh, oh, dieng la ka jong ka jong mo to. Une dei tu dieng laphing ong hei. Oh, dieng la ka jong. Une kham sting dei. Une ruh sting. Une dei kham khih khyndiat dieng sohphan. Tum nong ba kham bha bad ha. Che dei hei, nong no hei. Em long ha. Em nga i bang dok te dang ban buh kali de. Ni shabi bad em wit de. Wit, oh. Em wit re. Wit re. Wit re. Ma nga em la test. Wit sting tu man te. Ah, ten shim lang de. Kali nga un, da une ruh nga wah, da une ruh nga u leh shabi. Ta ai lang. Namar, shaba leit ba wan ruh nga kren ktien shnong mo kham bang. Oh, kham bang ktien shnong, kren ktien shnong. Namar ka shaba leit ba wan kumto ruh nga sha, da la leit jingleh da kali kumto, da la rah da shabi kumto ki bro. Oh, shano phi ïoh ne, ong nga ïoh na nga hi. Oh, oh, oh. Ïoh no, no. La promote la dei, la dei, la dei mo. Dei kata hi. Ïa. Ong ka kam ji ata ka long mouth to mouth. Dei kata hi. Oh, ka ktien. Ïa, phi shano dei ka mynta pat ki briew ki i lang ba ka video ïoh ki. Oh, oh, ki buh dukan ne? Em, dukan order ne. Namar ba ngi trei tang ba order. Tang ba order. Ki don ni kaba leh ïa kane ka return gift wedding ruh. Oh, oh, oh. Sha shna ki tur. Oh. La mynta ki. Da dep kane em shu buh phone number jong ki, don kiba kwah ban order. Oh, lah ban order. Lah ban follow ïa nga ha Instagram jong nga ruh. Oh, oh, kata ba kham biang ïathuh Instagram dei. Instagram jong nga te dei kyrteng jong nga hi Chandra Singh Kurkalang. Dei tai. Ah, te. Oh, oh, kata ba la. Chandra Singh. Kata ba la don ha certificate, ka mut kata hi kyrteng ha Instagram. Ka biang. Shim no no man. Te ka video ruh mynta ka sngi tang kata hi. Te sa ïa peit lada phi ïa kwah ban wan ïoh sa ïa wan na step 4 tarik na step hi ba pyllait te paidbah mo. Te sa ïa wan sa ïa thied ki te don shibun ha. Kiba best ba best ba style ba style mo. Sa ïa wan te tang kata hi. Sa ïa kynduh pat ha kawei ka video.